Te hello paralok, ma nga i Bah ML Sawkmie Gaming, te mynta sngi wan phai biang sha phi ban pynlong biang ïa kane ka tournament ka jong nga. Kaba nga ju pynlong man ka sngi Saitjaiñ, lada ngam lap sngi Saitjaiñ nga pynlong noh sngi U Blei. Te kitu kiba don WhatsApp group jong nga ki lah ban join lyngba u ID bad u password ba la send hapoh WhatsApp group jong nga. Te kitu ki bym don WhatsApp group jong nga kiba kwah ban lehkai ïa kane ka tournament ka jong nga, te ka link ngan buh hapoh description hapoh jong kane ka YouTube channel ka jong nga. Te sa ïa join hi hangtu, ngan buh ïa ka link jong kane WhatsApp group jong nga tang kitu kiba kwah ban join ïa kane ka tournament ka jong nga. Te wat nym ïasngew ei ei mo paralok, katu ka video, katu ka tournament kaba lehkai man ha kane ka sngi Saitjaiñ nga kham ïoh ban pyllait namar ba ka thut palat ka net jong nga mo, ka thut palat ka net jong nga, nga kham itynnad te ba ngan peit ïa katu ka video, na kata ka daw nga kham pyllait te, te ngan pyllait noh da kane kaba ngan lehkai mynta ka sngi Saitjaiñ. Te paralok kitu ki bym pat dep ban subscribe ïa ka channel jong i Bah ML Sawkmie te subscribe noh thar thar ban kiew noh ka subscribe jong i Bah ML Sawkmie Gaming khnang ba ngan lah shuh ban pynlehkai kiwei pat ki jinglehkai ha kane ka YouTube channel jong nga. Te kitu kiba don mynsiem ban ïarap lang ma ka liang te sngewbha ban ïarap ban ïa share lang ïa paralok jong phi ban ïa subscribe noh thar thar ïa ka channel jong i Bah ML Sawkmie Gaming. Te kitu kiba kwah ban edit video, competition edit video tang jong ka Free Fire, te ka por ka dang don, ka dang don te haduh ka 17 tarik ka jingsubmit ïa katu ka video jong phi ka dang don ka por, te sa ïa join, sa ïa text ïa nga, sa WhatsApp ïa nga, te sa ïa edit ki video jong phi tang ba jop phin ïoh rah 500 tylli u diamond bad u nongjop u dei ba bun tam ka like. Te on 17 tarik kitu ba dep ban submit ïa ka video, ïa ka video jong nga te 17, poi 17 tarik ngan sa pyntip lano ngan pyntip ïa ki result ïa ki nongjop. Mo te sa ïa ap sa ïa shah bad nga i Bah ML Sawkmie Gaming. Te mynta ka sngi ka room ka la full, ka la don nongjoin haduh 48 ngut. Te mynta ngin ïa start ïa ka room ka jong nga, ngin ïa peit kita ki pro Meghalaya jong ngi haduh kane ki pro, namar mynta la bun ki pro ki la poi master. Te to katba dang don ha lobby ngin ïa sngap beit noh da i jingrwai. Te to mynta ngi la don hapoh ka play, ngin jied la ka jong ka jong ki jaka ba ngin wad ki gun, ngin wad ki tiar ban ïa set kita ki jingmut jong phi ban ïa rah 100 tylli diamond. Te kumno mynta ki nongjoin ki don 46 ngut, la jah la ar ngut ne trai ki bat net ne kumno ne. Nga trai la bat net noh ar ngut la jah noh, te to ym lei lei re. Te kumba nga ju ong man ka por beit ngan peit beit ïa itu ba kynduh enemies, ïa itu ba kynduh enemies te wat nym sngew ei ei ngan ym lah ban peit slem ïa phi, ngan peit beit ïa itu ba kynduh enemies mo. Te to mynta ine i IND ruh dang hiar na sngi, ine Prah Prah ruh dang hiar na poh play, ine Wat Skhem ruh 6592 ruh dang hiar na poh play. Ine ki Bidon ruh dang hiar na poh play, ine General Love ruh dang hiar na poh play. Te itu ki bym ïoh, ïa itu ki bym ngam ïoh ban like ïa phi wat nym sngew ei ei mo. Te lada ngam ïoh ban like ïa phi, lada phi la ïap kloi te ngam ïoh ban like shuh ïa phi, te wat nym ïa sngew ei ei re, ïa shah bad nga, ngan ïoh beit hi ban like ïa phi ban join ïa ka tournament ka jong nga. Ine i Banda FF hangtu ha khmat i don i Banda, i don Banda jong phi la ïoh damage te katu hynrei ym pat lei itu i Banda jong phi. Te ine i Banda FF la shim kaba noh ïa jong, i la wad bha noh ki tiar namar ki tiar jong phi kim pat biang, i la wad tiar noh. Te ine shuwa ine MR11, MR11 ruh im kynduh enemy, ine ILK Draken, ILK Draken ruh. Ine Rock Khasi, Rock Khasi don hapoh factory, don enemy hangtu. SJ Boss, SJ Boss ruh don hangno ne, don hapoh blue zone. Ine Kidor, Kidor, Kidor ruh. khamtam ine i Miss Aita Mano ruh. Itu ine i Miss Aita Mano ruh. I la ïa ine i Aita Mano la shah kill ha ine i OP1KYT. Tharai ine ruh dei player YouTube. Nga tharai dam bakla. To. Da dei player YouTube sa subscribe channel jong i ruh. Ni ITB, ITB. OP Khasi Boy, OP Khasi Boy dang 0 kill to OP Khasi Boy. Ini The Wolf, The Wolf ruh i la wan join teng ïa tournament jong nga. Ini I India Nos Nas ne ïa ine. Itu ini para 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 dang 0 kill. WTF Scam, WTF Scam, ne 6582 la ïa Anarkali. Ne Kebidon, Kebidon ayo 2 kill. Ani kham iba kill ma phi Kebidon. Ini Kebidon, ini ILK Taken. ILK Taken, ini. Yu bos ni, ini Ristanis FF. Tang la poi ini Badau FF. Bang peit mane, bang kynduh itu ban dai dang sah kajuh ka ini Badau FF. MR11, MR11, kumno kumta nga poi hajuh sha hajuh. Kane te ka kam ka bam la long, kumno kumta nga poi hajuh sha hajuh. Hei, nga poi biang hajuh sha hajuh ini ruh. Nga ïohi mane ruh, kumno kumta. Peit ini ruh, kito ruh, mane nga la peit ïa i, kumno kumta nga poi biang hajuh. To mynta ngi la poi na shane iwei VFM 770G. Dang 0 kill. MR Khasi Boy ruh dang 0 kill. To leh ba MR Khasi Boy ba pynïoh 200 tylli diamond. Ne Kit Thong Z, ne Kit Thong, Kit Thong, Kit Thong. WGHFF. La ïoh shi kill i don hapoh clock tower ini WGHFF Zone Boise. Zone Boise ruh dang 0 kill ni Zone Boise. White 77B, White 77B ruh dang 0 kill don hang kajuh jong tu ïa enemies mane don hang tu ïa leh sha khmat. B2K Rich ai ni don factory don sa ni dang balei phim hiar shuh shapoh. Kata por phim hiar shapoh te ki briew baroh khoit ki la ïoh gun ni Wilson Jar. Wilson Jar ïoh da ka M1 E7. Westside, Westside M10 la ka SCAR ban ïa Westside. Ni dang 0 kill ni DT Nolok, DT Nolok ïoh shi kill ha khmat jong phi don banda ne DT Nolok. Ne kumno ne don banda ne kumno ne. Nga tharai don nga tharai. Ni Lis, oi, Lis Ra. Dang 0 kill ni ruh. MT Pyndep, MT Pyndep, Pyndep beit na thang beit kat kiba wit phi MT Pyndep. Nga tharai ym don enemy hangtu MT Pyndep, Snow White, Snow White bad Thomas la lai khlur ne lai dieng ki ong ngam tip. SK Event i la lut tiar hapoh drop i la ïoh ka tiar kaba best nga tharai hangtu hapoh drop i la lut kan hangtu SK Event, SK Event la ïoh haduh 2 kill ni SK Event haduh 2 kill la ïoh one play, one play, two play ruh ym don one play. To ni one play to dang 0 kill one play. IG Badu 17, IG Badu 17. To enemies ba nang sah sa lai plie ngut. Ki ïa slem do kita enemies ba kin ïa kill sal thal. OP1KYT, OP1KYT. Ayo haduh 2 kill OP1KYT don bok kin jop ïa kane ka tournament jong ba ML Alan Sokmi mynta ka sngi ML Sokmi jop ïa kane ka tournament ka jong nga. WGFF la bad SCAR lai dieng. Ki tiar hangtu kiba bun ai la bad M4A1 lai dieng to. Bap phin ïoh ra pat tylli diamond Son Boise hangtu khmat jong phi don enemies phin ïoh i re. White 77 ha don enemies hangtei khmat jong phi nga tharai la da ka glue wall te banda jong phi. White 77 phin dep no. Te la shim ka bar noh ïa la jong ni B2K Rich imi don hangtei ha jrong factory te la hiar shapoh. Ne kumno ne ym dei ne. Wilson JR. Wilson JR ruh dang 0 kill beit to. Don bok ba phin jop West Side. West Side ruh dang 0 kill mynta ki bun tang ki 0 kill suda kumno mynta tang ni ruh la ïoh shi kill DT Nolok. Ini ruh dang zero kill kumno ta dang bun ki zero kill suda suda. Ïa snoh wai ruh dang zero kill kumno kumta. Oh, khmat jong phi dang ine. Oi, itu ban ïoh kill, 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 kumno ne. Itu ban ïoh kill re, itu i la da glue wall, i la cover glue wall i la jong. Tang ba i phi la kawang, i la ïap, i la ïoh shi kill ni Snow White, i shalak ha ini Snow White. Tang ba phi ruh phi set rang tu la damage noh ïa la jong. Ini Snow White SK Ben i don hajrong jong kane ka ïing, don hapoh pik, i don ha ka kaba biang in ap ïa i banda jong phi. Tai tai don enemies leh noh. Phin treh siap ne kumno ne, i don silencer. Biang OP SK Ben phi ïoh ka biang, phi ïoh ar kill, phi ïoh lai kill noh bad itu ne kumno. Terus te enemies sa tang 25 ngut, nga tharai mynta ka sngi ka tournament ka jong ngi ka long kaba shongshit bha ban ïa peit ka, te ïa peit kut ïa kane ka video jong nga. Ka long kaba shongshit bha mynta ka sngi ruh ka tournament. Aji badu, aji badu la shah set ïa phi. Hai ni Wilson JR, ïoh shi kill ni Wilson JR la shah kill tu, te itu. Ini ruh la shah set shah damage te la ïap, ini ruh shah kill hai WG have an new wow. Ayo AR kill ini. Ini phi ruh shah set phi ïap na kumno em, i la da noh da i glue wall. La da glue wall nangtu i phi kham lei lei shuh da to. Te ini WG have i la cover noh i la jong i la phet noh. White 77B, White 77B khmat jong phi don enemies to ka zone ruh ka khlaiñ sha ding ruh don kali enemies jong phi man tan rai phi na kumno tu te i la phet noh ini. Te itu i la wan itu enemies i la wan mo wan tara na kali tang ba phi la cover noh i la jong. To i te i la leit beit sha te itu enemies. DT Nolok i ruh dang ïoh beit tang shi kill to DT Nolok. Ini ruh dang ïoh beit shi kill Lisra Snow White. Snow White ruh dang ïoh beit shi kill to, khmat jong phi don enemies. To life life damage, life life damage, to pat lei lei itu. Te ini i la par kumno tu, i la ïaid da shong kumno tu, ban ym ïohi enemies ne ban kumno ne nga ruh ngam tip shuh. Mynta ka sngi ka zone kan la zone kan kut ha ei ngam tip shuh. Kan kut ha Cape Town ne, kan kut hangno ne ngam tip shuh. Ïa peit ïa ka la zone ngin kut ha ei. Enemies ba dang sah sa tang 15 ngut, sa tang 15 ngut. Ïa leh ma mano ban ïoh rah 200 tylli diamond ni SK Ben ka zone ruh ka la bam ïa phi. Ka zone ka la bam ïa phi SK Ben la ïoh haduh saw kill ni SK Ben to don bok ïa phin jop ini OP1 Care YT ruh dang ïoh beit ar kill. To leh ba OP1 Care YT phin ïoh rah 200 tylli diamond. Ini OP Khasi Boy, OP Khasi Boy ka zone ka la bam ïa phi phet noh shuwa ïa la jong ïa phi ïap ha zone katno ka jingloss lada phi ïap hapoh zone. Ni Indianos ne IND i la shah kill ha ini OP1 Care, OP1 Care la ïoh lai kill hangtu. To OP1 Care leh bha ma phi la ïap zone ma phi la ïap zone nga tharai la ïap zone to OP1 Care la leit noh la ïap ha zone to. Next leh bha noh OP1 Care. Ni 6592 la wan kali no itu i banda la wan na kali. MR11, MR11 ïoh ka jaka kaba biang i la ap hangtu. Oi dei ni SJ Boss i ba shong kali. Hangtu hajrong don enemies mo, wat leit push. Phi la sah leit noh. Ani wo ka stang khyndiat thymmai itu enemies la wan beh ïa phi, la wan beh ïa phi, la wan beh ïa phi. To i la cover noh da glue wall to lei lei SJ Boss to ini pro enemies ini pro banda i la wan kill ïa phi wan beh wan kthong ïa phi na dei na dei namar la ïoh damage ïa phi katto i la kthong beit ïa phi. Phin leh kumno to ini la rung biang hajuh. La ïaid shajrong tang nomor la jynñiap ini SJ Boss to leh ha SJ Boss la jynñiap. Kumno phi sa kut hangtu to to lei lei to. La lait im ni SJ Boss to itu i im banda i la klumar khlieh ban beh ini SJ Boss. Oi ki la wan beh ïa tu i kam ïoh ban siat. Oi ka game ka long kaba itynnad sha sham ta sngi to ini la shong biang la kali. To peit la shah siat ïa phi hangtu to ka net jong nga ruh ka long chutia khyndiat khyndiat to lei lei re. To ine i SJ Boss i la ïoh noh, i la rung noh shane shapoh ïing, i la cover bha noh ïa la jong hangtu, i mon beh shuh re itu i enemy star. Na mon beh enemy tang khan, tang hynriew ngut kumno kumta hynriew ngut. Ngi kit da tang hynriew ngut leh ba, mano ban ïoh 100 tylli diamond. Mano ban ïoh kit hangtu, mano ïoh headshot hangtu ruh ym lei lei to kit da to ym lei lei re. Cover bha ïa la jong, ïoh phi shu ïap ei khamakha. Ine i kit thong Snow White. Ine Snow White ïoh haduh saw kill to Snow White leh bha ba phin ïoh 100 tylli diamond. 6592 ïoh shi kill to leh bha 6592 ruh phin ïoh 100 tylli diamond ïa MR11. Sa tang san ngut mano ba la leit noh hangtu iwei ngam tip. Nang sa tang san ngut kit thong 6592. Bad ine iwei de MR11. Hangtu khmat jong phi don ine MR11. To me de ine bad da sniper. Tang san ngut. Ïa itu, itu sa ïap noh MR11, sa ïoh damage melee. Mano ban ïoh kill hangtu, ïoh kill ne, kit dor, la leit noh kit dor, to melee re. Leh bha noh next, ka to noh ka jong nga. Ine MR11, in sa ïap zone, in sa ïap zone, ine MR11, in sa ïap zone, in sa ïap zone, ine. Ma ka zone noh ko khlaiñ, oh, to ïa la ine MR11, i khlem melee re. Ïa la ine MR11 to. Sa tang saw ngut ba nang sah mynta. SJ Boss i don ha jaka kaba biang to. Ine kit thong u i don ha ka jaka kaba biang to. 6592 ruh don ha ka jaka kaba biang to. Baroh saw ngut ki don ha ka jaka position kaba biang ban ïa push, ban ïa siat, ban ïa jop, ban ïa rah 100 tylli diamond. Ka game mynta sngi ka long ba shong shit bha ban peit kai. To ine kit thong i la beit hapoh, i la beit hapoh ine kit thong. Ine 6592 MR11 hangtu i don enemy sing la try de itu 6592 hi ba don hangtu ine MR11 i la push. Oi ine kit thong. Oi ïoh kill ine la ïoh kill. Ine 6592 itu i MR11 to tang lai ngut. Sa tang lai ngut ba dang sah, sa tang lai ngut ine kit thong 6592 bad itu iwei i MR11, oh, i SJ Boss nga nam bakla nga. Oh, i SJ Boss i ba dang sah, sa tang lai ngut mano ban jop ine ïoh ha ka position kaba biang ine i SJ Boss nga try jop ine i SJ Boss. Ine kit thong Z, ine kit thong Z jaka ba biang, ine 6592 ruh don ha jaka kaba biang mano ban jop mynta sngi ban ïoh rah 100 tylli diamond. Ine la kumno tu phi mut challenge medikit hangtu poh la zone ne. Oi la mano ban ïoh kill hangtu em, ine la ïap, ine la ïap ha zone SJ Boss kan ong jinglos ma phi ïap hapoh zone. Hapoh zone sa tang ar ngut, sa tang ar ngut ïaleh bha mano ban jop. Nga dang mut in jop SJ Boss tang wat in jop re. Ka leit noh ito i kit thong. Oi ni wow i kit thong i la jop mynta ka sngi nang jop i kit thong i la ïoh kill last itu 6592. Ine i kit thong i la ïoh 100 tylli diamond mynta ka sngi to. Te paralok baroh sa ne kiba sngewtynnat te shu ïarap ban ïa subscribe lang ïa channel jong i Bah ML Sokmi Gaming te ïakynduh next, bye bye. Everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah.